Hello viewers or subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Yo jingkersan Putin na kanot Korea ban kruwit ya ki risep ngi penbena Putin ba uyo jingkersan na kanongsyun ba kraw bha jong ka US ka Russia ka China bat ka North Korea kilayas nuk tilang ban yakun ya ki risep ngi ka North Korea kadai ka parlok ka bakongsan bha ong Russian Defense Minister ya ka North Korea Russian Defense Minister Sergei Shoigu ula penlong ya kijingnya keren bat u defense minister ka North Korea kajingnya lang hapdeng ki arngut ki defense minister la penlong haka arpun rutrik ujulai arhajar arfolai hapong yang haka jingle jingok sa North Korea u Shoigu ula khot ya kapong yang da ka parlok ka bakongsan bha u Shoigu ula penpau ya ka jingtmu ban penklan ya ki jingnya te hapdeng ka Russia bat ka North Korea habaro kiliang Shoigu ulale cha North Korea ban poi haka jingnya lang lingku snem jong ka thma Korea kapong yang kelasaki ya ka lingku snem jong ka thma ki nong Korea kabalaki haka arpunyo terik ujulai khat khandai spa san tholai kane ka lingku snem kalalong hapdeng ka jing test tier thma jong ka North Korea bat ka jingkilan met ki spai US bat ki spai South Korea kalajur bhana ka por sya kapor ka North Korea kala penlong laisin ki jing sit namding hakini ki puar baladep kane kadai ka jing persya ya ka jing pha jhatma jong ka US ya South Korea ka North Korea kala pen scam ban kersan ya ka Moscow watla kiri ka perthei kila khang persya ya ka ban kersan ya ka Russia katkum ka US ka North Korea kala penyar ka jing kersan jong ka ya ka Russia da ka ba pha roket bat missile sya Russia